khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ban pynneh ïa ka um bam um dih hapoh ka shnong Mawlai Umshing Umjapung, ki 15 ngut ki trai jaka kiba don jaka hajan ka tyllong um kaba don ha Umshing Umjapung ki la aiti noh ïa ki jaka jong ki sha ki hima Mylliem, khnang ba kan neh kan sah, bad na ka liang jong ka hima ka la ai jaka noh ïa kine ki 15 ngut ki trai jaka ha ryngkat bad ka shnong sha kawei pat ka jaka kaba hapoh u pud u sam jong ka shnong Umshing Umjapung. Bad ïa kane ka kyntoit yn tip kum ka kyntoit Syiem Block 1. Ïa ka jingïa aiti la pynlong hynne ka sngi ha phyllaw jong ka ïing skul Presbyterian Secondary School Umshing. Bad la plie ruh ïa ki artylli ki maw nongrim da u CEM ha ryngkat ka jingïadon lang u MDC u Bah Teiborlang Pathaw bad u Acting Syiem ka Hima Mylliem u Bah Im Ainam Manik Syiem, ha ryngkat ki nongïalam jong ki shnong bapher bapher kiba hap hapoh ka Mawlai bad kumjuh ruh ki myntri ka Hima Mylliem. Ki nongkren ha kane ka sngi ki pynpaw ïa ka jingsngewkmen ba ka shnong ka la lah ban pynurlong ïa kane ka jingthmu ban pynneh pynsah ïa kane ka tyllong um kaba ai um bam um dih ïa ki paidbah jong ka shnong bad kumjuh ruh ïa ki shnong ha Mawlai. Ki nongkren ki la ai khublei ruh ïa ki trai jaka kiba khlem kano kano ka jingsngew ki la aiti sha ki hima, bad da kane ka jingaiti jong ki, ki paidbah jong ka shnong Mawlai kin ïoh ïa ka um bam um dih kaba khuid. Ba ka la shah ïa pynïeng ban ïa bujli ïa ka jaka bad kito ki trai jaka kiba don sawdong jong ka tyllong um. Te ngi la ïa sngewkmen hi khyndiat, hynrei ka kam ka pat da ïaid bha. Te dei ha ka 9 tarik jong u bnai January 2021 biang ngi la ïoh ïa ka Ha ka 20 tarik jong January ngi la ïoh ïa ka shithi na i Paiem, o na ka District Council, ba i la shah ban bujli ka jaka. Te da ka jingtrei shitom jong ka Hima Mylliem ryngkat bad Paiem, ha ka 9 tarik jong February 2021 ngi la ïoh ïa ka kot ba la shah ïa ngi kum ka shnong ba ngin bate noh, ba ngin bhah noh ïa kito ki trai jaka 15 ngut ryngkat bad ka jaka jong ka shnong hangtei ha khlaw Syiem. Ïa kato ba la wan buh maw nongrim mynta. Te hangta ngi la sngewskhem, ngi la ïaid shakhmat ryngkat bad ka Hima Mylliem. Amendment. Ka don ka amendment, nang ka phai dien mynta. Don iwei ba ong ka surplus, don iwei ba ong ka, don pat iwei ba ong em kaba tam. Te ngin sa peit kein ïoh ka heh kaba tam ïa kata kaba phi pyndonkam mynta. Te ngi na ka liang ka jong ngi ka town dorbar ngi la ïakren bad i coordinator jong ka town dorbar bad kiwei kiwei ba ngin sa ïakynduh ïa u minister jong ka PHE ba la kumno kumno ïa kane ka um kaba ngin ïa convey nangne shatai sha Umsohlang katba ngi lah ban ïoh ei. Te katba ngi lah ban ïoh ei te kam mon ban shi drop ar drop. Te mut, kaba biang hi kein ka um kaba ngin ïoh nangne. Te kan leit shatai sha Umsohlang bad nangtai kan kham pahuh eh ka shnong Mawlai. Namar ba lada tlot ki nong Mawlai na ka bynta ba kim ïoh ka um kaba bha, tlot ruh ma phi ki nong Umshing. Namar kata ka daw lada phi kwah ba phi pynkhlaiñ, ai um pahuh ïa ngi te. Bad kumjuh ruh na ka dorbar shnong Umshing Umjapung kiba la wan ban thoh da ka shithi sha ka office jong ngi ba ki ong Paiem, ngi da kyrpad ïa phi na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong jong ka thaw bad kumjuh ruh ïa ka Mawlai hi baroh kawei. Namar kumba phi tip hi, ka um bam um dih ka long kaba donkam ha jingim jong ngi iwei pa iwei i briew. Te kumta na ka liang jong ngi ruh ngi khlem da pynslem ïa kata ka jingkyrpad jong ka dorbar shnong bad kumjuh ruh na ka Mawlai Town Dorbar. Ngi la ïakynduh na ka por sha ka por hapoh ka jingshimkhia i MDC jong kane ka thaiñ i Bah Teibor Pathaw. Te ngi la ïa wan ban ïa peit ïa kane ka jaka. Te ka long ruh kaei kaei kaba sngewsih long ba kumno la shu buh lada kine ki trai jaka ki la thaw ïing thaw sem hangthie. Tharai ka tyllong um bam um dih ruh ngin ym ïoh shuh ïa kaba khuid kaba suba. Te na ka liang jong ngi ka dorbar ruh, ha ka jingsngew khia lang ïa kita baroh, ngi la dei shong, ngi la dei kynduh na ka por sha ka por. Te nga ruh nga ong hi ïa ki ba katno eh phi lah ban khang. Shu buh da ki trai jaka ki la donkam ban thaw ïing. Ïa nga eh pa ïing kan long ruh ba jingeh kaba khraw. Shu buh da wan pan NOC na phi. Sngewbha wan ym ai, ong ai kata lei te ngin ym ai khlem ka jingrecommend na ka dorbar shnong. Tang ba katno eh kan ngi lah ban khang. Namar pyrthei stad mynta ki briew ki leit sha court. Haba la leit sha court te phim tip ïa ka order jong ka court, phi lah ban ïoh ïa kaba bha ne kaba sniew. Te wat la kata ruh ngan ai khublei kyrpang ïa kine ki trai jaka, nga ong ïa ki riew rangbah, ïa ka executive committee jong kane ka dorbar shnong Umshing Umjapung, nga ong pynsngewthuh ïa ki trai jaka ki long ne em kiba kloi ban ïa kylliang. Ban shu ïa kylliang pyni ïa ka jaka. Ngi la ïa leh shuwa ba ngin leh kata ruh ngi la ïa dei leh, ngi la ïa shatei. Ki ong eh kham biang shane, kham ïa jan bad ka shnong. Kata ruh ka dang hap hapoh pud synshar hi jong ka Mawlai Umshing Umjapung. Te kata nga pynsngewthuh ïa ki trai jaka lada ki long kiba kloi, ngin ïa pyndep noh ïa kane ka kam. Te ngim lah ruh ban ngin klet ïa ka District Council kaba long, kaba dei ruh ma ka kaba peit ïa ka khyndew ka shyiap. Te hadien ba ngi la ïoh ïa kata ka jingkyrpad na ka dorbar shnong, hadien ka jingïatiplem bad ki trai jaka, ngi la phah ïa ka jingkyrpad sha ka District Council ba na ka liang dorbar shnong ban ïa kylliang noh ïa ka jaka bad ka Hima Mylliem. Te ngi hap ai ruh ka jingsngewnguh ïa i CEM bad kumjuh ruh i MDC jong phi kiba la kloi ban ai ïa ka approval haba ïadei bad kane ka kam. Te kumba phi tip hi, ki don 14 ngut ki trai jaka bad kumjuh ruh na ka liang jong ka dorbar shnong. Lada nga kheiñ kyllum ïa kata ka jaka kiba don hangthie, ka la don kumba 2 akar tam lane duna. Te kata ka haba ïa kylliang hangtei ruh ka lah ban long kumta hi. Ngi ai 14 plot, i ïoh bun noh iwei i namar ba i hangthie ka don lang bad kawei ka ïing. Te ban ïa compromise ïa kata, ngi na ka liang jong ngi ka hima, ka jingkyrpad jong ka dorbar shnong, ngi pyntam noh da ka jaka khyndiat ban ïahap bad ka dor ka mur jong ka ïing kaba la don lypa hangthie hapoh, ba ïajan bad kata ka catchment area. Te khyndiat, kumba ong ngan shu ïaid khyndiat ïa ka jingkren jong ngi naduh riang mynne, ba ong ba jingshisha ka jingai jaka ka dei ban ai na ka hima sha ka shnong. Te kumno ka poi sha Syiem eh? Kam dei ba ka jaka kan poi ha nga shimet. Ka dei ka poi da ka dorbar jong ka Hima Mylliem hi hapoh ka jingkhmih jong ka hima ryngkat bad ka jingïatiplem jong ka dorbar shnong jong kane ka Umshing Umjapung hi baroh kawei. Kumba phi khyndiat long ngin ïa phai khyndiat namar phi tip hi. Kane ka por long nga dang shu ïohi ha kine ki khubor dang mynta ha kitu ki khyndiat bnai. Te kumba phi tip hi, haba leh ïa kano kano ka jingbha ki don beit hi maw jingthut hangno re hangno. Te wat la katta ruh kine ki trai jaka ne ka dorbar shnong phim ïa dei ban ïa rit mynsiem namar ïa kane ka kam ngi la leh ha jingïatip briew, tip Blei ha ka por ba shit ba shai hi. Te khyndiat tang da itai kyntien jong nga. Ka jong ngi kata ka dei ka tyllong um kaba ym tang ba ka ai um kan sa ai um ha kane ka shnong, hynrei ka dei ka tyllong um kaba kyrpang na ka bynta ka shnong Mawlai ka Umsohlang. Wan ban ïakynduh ban ïakren na ka bynta kane ka kam. Te haba wan ka bynta kaba ïadei bad ka um bam um dih, ngan ïathuh ïa phi kaba kongsan duh ïa ngi ki nongmihkhmat ka dei kata ka um bam um dih hapoh ka Mawlai constituency. Te wan ban wanrah ïa kane ka jingdon jong ka tyllong um ha kaba ïadei bad ka jingdon jong ka jaka jong kiba bun ka private land kaba don ha ka por, ka la wan ka jingsngewkhia. Ngi sngewbha ban ai ka burom bakhraw ïa ki naduh ba sdang ki la pyrshang katba lah na ka Town Dorbar ruh na bynta ban ïakren. Hadien ba ki wan ngi ïoh ban leit ban ïakynduh ïa u Paiem ban ïoh ban ïakren ban kham pynstet noh ïa kane ka kam. Ngi sngewbha ban ai ka burom bakhraw ruh ïa u Paiem bad ïa ki myntri, ïa ka executive committee jong ka Dorbar Hima, ïa ka jingsuk mynsiem ka jong ki ban pyrkhat na ka bynta kane ka kam. Lada dei ba ym dei ka jingsuk mynsiem jong ki myntri hapoh ka jingïalam jong u Paiem, nga tharai kan wanrah ka jingeh na ka bynta kane ka um kaba long ka um bam na ka bynta ka shnong Mawlai bad ka jong ngi. Ngi sngewtynnat ngi la lah ban pynhiar mynsiem ha kane ka sngi ba kane ka kam ka la lah ban urlong. Nga ai ka burom bakhraw khamtam ïa kine ki nongïalam arngut jong kane ka shnong kiba la shim khia sha ban wan ban ïakynduh ban tur sharum shaneng na bynta ban pynurlong ïa kane ka program kaba long mynta kumba ka long mynta. Ai khublei ruh ïa ka Town Dorbar kaba don nadien na ka bynta ban peit ban khmih ba kane ka kam kan ïaid beit ïaid ryntih bad mynta ka sngi ka la long ka kam kaba jop shisha na bynta ka jingthmu babha na ka bynta ka um bam um dih hapoh ka shnong Mawlai. Ki nongbishni sangeh noh ka kam bishni na bynta kiei kiei namar kam wanrah ka jingbha. Hynrei ngi i ba kane ka kam kaba ka la long mynta ka la long ka jingkyrkhu na bynta ka shnong Mawlai kaba ïeit ka jong ngi. Nga ai khublei biang shisien ïa ka hima, namar ngi ïathuh ïa phi hadien ba la urlong ïa kane ka jaka ban pynlong catchment area, ïa kane ka jaka ban pynneh pynsah ïa ka tyllong um, ngi la ïoh ban ïatreilang pat bad ka basin mynta na ka bynta ba ngin tih ki trench shangte shapoh khlaw syiem shatei shajrong ba ngin ïoh ban pynlang ïa ki um slap ban pyntuid biang ïa ki um sha kane ka tyllong khnang ba kane ka um kan nang heh shuh shuh ba kan tuid sha kata ka jaka kaba pynlang um na ka bynta ka shnong Mawlai bad ka jong ngi. Lashai balang ngin sa don kane ka jingtih ïa ka Umsohlang, ka dragging ba ngin ong ba ngin tih ka pung ba ngin pynheh ïa ka Umsohlang khnang ba ka um kaba tuid nangne kan nang kham heh shuh shuh bad kan kham lah ban ïarap shuh shuh bad ban ïoh ban peit ban khmih ba ka um bam um dih hapoh Mawlai kan surplus ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Nangta ngi sngew burom ïa ka lai tylli ki dorbar shnong, ka Kynton Massar, ka Umshing Umjapung bad ka Umshing Mawkynroh, ïa ka bynta ba ïashim bynta lang bad kane ka program bad ka basin na ka bynta ba ngin ïoh ban pynkhuid ïa ka Umsohlang. Bad ngi ai khublei ruh ïa kita ki kynhun kiban sa shimti na ka bynta ban pynkhuid ïa ka Umsohlang ba kan long ka um kaba khuid na ka bynta ki nongshong shnong Mawlai kaba ïeit ka jong ngi. Te ngi sngewnguh na ka bynta kane ka por na ka bynta ka jingurlong kane ka program mynta ka sngi ba ngi la ïoh ïa kata ka jaka ba ngin pynneh pynsah ha ki sngi ki por nongwan khnang ba ka um bam um dih hapoh shnong Mawlai kan long kaba pahuh pahai na ka bynta ki nongshong shnong kiba ïeit ka jong ngi. Ngin nang ïadon ryngkat ryngkat bad ka shnong ha ki bynta kiba pher pher bad ma nga kum u nongmihkhmat ka dei ka bynta jong nga, kamram jong nga ba ngan don nadien na ka bynta kano kano ka jingthmu kaba bha kaba ka shnong ka thaw hapoh shnong Mawlai constituency ki don na ka bynta ban peit ban khmih na ka bynta ka bha ka miat jong ka shnong Mawlai ba ïeit jong ngi. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat, khublei shibun na ka bynta ki nongleh bha ba ngi la lah ban pynlong kane ka program kaba jop na ka bynta ka bit ka biang jong ka shnong Mawlai constituency kaba ïeit ka jong ngi. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat. Kane ka dei ka jingitynnad lane ka hok longtrai jong ngi kum ka jaitbynriew ba ngi dang neh dang sah haduh mynta ïa kine ki dorbar shnong ki jong ngi. Nga ju ong barabor ba katba dang don ki dorbar shnong, ka jaitbynriew ka jong ngi ruh ka nang neh. Hynrei lada ki dorbar shnong kim don shuh, ngam tip kaei kaban jia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ïa ka dorbar shnong hangne kaba la shim khia, kaba la ïohi jngai, kaba la trei shitom ban pynwandur ïa kane ka jingthmu. Bad ngi sngewthuh haba ngi trei ha ki dorbar shnong kum ki rangbah shnong lane kum ki nongkitkam shnong, ka dei ka jingtrei mon sngewbha ka bym shym don kano kano ka jingsiew na ka liang jong ngi ka District Council lane wat na ka liang jong ka sorkar. Hynrei haba ngi phai pat ïa ki kam ba ki trei, ïa ki kam kiba ki leh, ki long ki kam kiba khraw haduh katta katta. Bad kaei kaba ngi sakhi mynta ka sngi kan long ka nuksa ïa kiwei pat ki dorbar shnong kiba don ha kane ka ri ka jong ngi. Nga la don hapoh District Council mynta shisnem tam. Nga sngewsih ban ïathuh ba ki bun bun ki shnong ki thaw ki bym ju don ka jingïashongsuk shongsaiñ, ki bym ju don kata ka synshar kaba beit kaba ryntih. Hynrei bunsien ngi sakhi tang ka jingïakajia jaka puta, jingïakajia khappud, ba kumta ter ter. Hynrei nga sngewsarong ban don ha kane ka dorbar shnong mynta ka sngi ba phi lah ban pynbeit ïa kane ka kam kaba long ka kam kaba khraw. Namar nga sngewthuh kine ki trai jaka 14 ngut ki da thied ïa kane ka jaka. Kam dei kaba suk ïa ki ban surrender noh ïa ka jaka kaba ki la thied. Te nga sngew ba ka dei ka jingstad jong ka dorbar shnong, ka jingïohi jngai jong u acting chief jong ngi, Bah E.M. Ainam, ka hima Mylliem baroh kawei, ba kaei kaba ki leh mynta ngin sa pyrto lashai lashisngi. Nga kwah ban ban ïa ka jingong jong i Madu, ba i ong ba kane ka dei ka beauty. Bunsien ngi ki shnong Khasi barabor ngi don la ka jong ka history. Dang mynha kine ki khyndiat taïew ba la dep, nga la wan ban sakhi ïa kawei ka shnong kaba rakhe ïa ka jingdap 175 snem. Mynno la seng ïa kata ka shnong, ki don da ka record. Te ngi sngewtynnat ba kane ka shnong ka jong phi ruh mynta ka sngi ngi la ïoh ban create history ïa kane ka kyntoit syiem kaba ki ong ba ka don la ka jong ka history. Mo, ngi ju ïathuh khana ki tymmen, kumno ngi poi shong shnong ha kawei ka shnong, na kawei ka shnong, ki don la ki jong khana. Ki don kiba ong naduh por jumai ngi phet shnong noh, don kiba ong ba don ka khlam ngi phet shnong noh, lane ba ki tymmen ki rah ïa ngi na wei u lum sha wei u lum, ba kumta ter ter. Te sngewtynnat ba kane ka kyntoit syiem mynta phi ïoh ban ïathuh khana pateng la pateng ma ki 14 ïing ba ngi hap ban shift noh ïa kane ka jaka kaba ngi la thied, ba ngi dih shong noh ha kata ka lum kaba ngi khot kyntoit syiem, ka don la ka jong ka khana. Namar barabor haba ngi leit ban thied jaka, ngi ju ïa kylli. Ngim da kylli eh ka shngaiñ ne kam shngaiñ, namar ha thaiñ ha ka ri ka jong ngi ka jingshngaiñ ka don beit. Hynrei ka jingkylli kaba ngi ju buh ha khmat ka long, ka um ka long kumno? Mo, haba ngi dih thied jaka, kata hi ka jingkylli kaba ngi shait ïa kylli, khamtam ki longkmie ki hap pyrkhat shuwa ïa ka um ka biang ne em. Te sngewtynnat ba ka shnong Mawlai, lyngba ka jingleh ka jong phi ha ki pateng kiba dang wan, kan dei ka shnong kaba biang ka um bam ka um dih. Ka dei ka jingïohi jngai jong u Paiem bad ki myntri, local MDC jong phi ba la trei shitom ïa kane ka kam, ryngkat bad kine ki rangbah nongïalam jong ka Mawlai Town Dorbar ban pynurlong ïa kane ka jingthmu ka jong phi. Te nga kyrmen ba kiei kiei baroh kin ïaid beit. Hooid, ngi sngewthuh ba ki don ki jingeh kiba phi la ïakynduh ha kine ki sngi kiba la dep. Bad wat sha nga ruh ki la don kiba la wan ban ujor ïa kane ka jingleh jong u Paiem. Don ruh kiba la kren wat ha ka session jong ka District Council ruh, kiba la raise ïa kane ka issue. Te hynrei na ka liang ka jong nga, shuwa ba ngan ai ka approval, nga la pynskhem ba kane ka jingleh ka dei kaba dei. Na ka liang u Syiem u kham leh bakla ei ei ban ong ba la lilam noh ïa ka khyndew lane la die ïa ka khyndew lane u la leh kano kano ka kam bakla. Hynrei na ka liang ka jong nga pynskhem ba u Paiem u la leh ïa kaba dei eh na ka bynta ka jingmyntoi ym tang jong phi ki trai jaka, hynrei jong ka shnong bad jong ka Mawlai hi baroh kawei. Ba ka dei ka surok kaba la shna na ka skim napoh District Council. Bad nga sngewkmen ruh ban ïohsngew ba ka dei ka jingai sngewbha ka jong i ïa katu ka jaka ban shna ka surok, ka long ka jingkyrkhu. Te na ka liang ka jong nga, nga sngew sahram mo ïa kane ka jingleh jong une u rangbah uba la shakri la bun bun snem ïa ka shnong Mawlai ka jong i, ba uba la leh kat kane ka kam. Te na ka liang ka jong nga ngan sa peit kyrpang ryngkat ka jingsyllok bad u MDC jong phi ban pynbha ïa kane ka lynti kumba ka la long. Nga la ïohi ïa ka jingduh ba nga la ïaid mynta bad na ka liang ka District Council ngin sa shim khia ban pynbha ïa ka surok. Bad kaba khatduh nga shu ai khublei sa shisien ïa ka Dorbar Shnong ba phin nang trei kham bha shuh shuh nangne shakhmat. Bad kane kumba nga la ong kan long ka nuksa ïa ki Dorbar Shnong ki jong ngi ruh ba dei tang ki Dorbar Shnong kiba lah ban dang ïada ïa ka jaitbynriew haduh mynta. Ngi sngewtynnat mo ba ngi ju shim ruh ka nuksa ïa ka Mawlai baroh kawei ba ngim ju shah kulmar ïa ki briew kiba nabar la jait ba kin wan ha kine ki shnong ki thaw ki jong ngi. Bad ka don shisha ka jingpyrkhing kaba haduh katta katta ba lada ngi lah shisha ban leh kumne ba kiwei ki shnong ki lah ban bud ïa ka nuksa kaba kiei ki phi leh hangne Mawlai.